Kubor nakaslab jong udongsan hima. Ubakan sing lensyang, ubadai presiden kamau kendrew blok Kongres Committee, kabahap hais Kasihil District. Ulami syakamat menpenpau kajing sukya, ya kajing penimana kensan-kensan. Dau menteri rang ba kajala, menkang damno ya kasilong, bad ya is Kasihil barokaway, ngadu ka prabu jajan mit, jong kasandarik mentau banay jumang. Klapen klumarlut, ya kipaj ba, kamtam kinurap nakatahin mau kendrew constituency, kibadep ot ya kijuhor, kibadep kej ya kiso, utumpaw, man hagasantarik mentau banay, da kajing temu, mandi syayaw, henday kini kimarap kilasa kongreng halak kisnong. Ubakan sing nan siyang ulaong, baka ne kajing lek kasorkar, kalong kum baka ay da uting sempat, yakipaj ba, namarkin chuyap tangan, namarkan ne kajing kangdam, kan beteng hadu sipotarik mentau banay, namar klem da ay po yakipaj ba, makin penkre, yakijing don kam hayeng. Pi hagawi David Kaneka jing perbana kerki jongka lockdown na kaliang ka sorkar jila ka songi. Kalong tik kumba sempat ya kipat ba nong kondong ki songi. Namar banin kesengi kishim ya karai ban perbana lang ba ki social media ya kini ka lockdown nadu manin. Te kacing perbana manin ki khangru manin. Kini galong ka ba nakaliang hikipat ba nakaliang hichonga am su ya hab ikani ka lockdown ka bi kishimi ka rai mene namar balai kide ben ipor la kumno sisngi ikani ka lockdown shwa kin khan khnang ba kipat ba kin tip kin sutu ban pengkre ya ka lek kawan ya ka jingdon kam chuki hakaliang ka thit ka siu bat khamtam ya ki pat ba nong song ki ba im dagarep ke chungki pi kumbaga long menta ngadang wan menin na po mau kun roblong kidang don siya po langka syarisa kimdon ru kacingtip ba ka sorkar kala lockdown na kitip tat hadu kindala po ying nyobaje prabaje kinong rep chungki po siya kaying chungki henry haba ki po hakiying chungki kitip kansan bagala don ko lockdown henry ukubi ba ki marrep chungki tempau bat kiwai de ki marrep jong ki de ki thain lum me ki chungi bat ki dong riwar kila de packing kila de pengkre ban pengkit hakeli la shai mestep ban wan bu ki khapsor ban penpoi se ki jeka ki badai ban penpoi ki mar rep ki chungki ri kansan kani ka long le nai nama ki perbana kansan jo ko sarkar ye kani ka lockdown ti kali ka long se ki lit bu ye ki tu ki mar rep chungki namar hamau kunro kabut khandai phau persen ki de ki nong rep da khandai phau persen ki nong rep kiladap lum kiladap lang ya ki mar rep jongki yo kubi yo tempau kiladap khet na kabri ki jongki shano kin lit bakin bu ye kini ki mar rep kata gede gedak ke jong ke jingkli bat nakaliang jongki kila persang ban phone kila persang ban tokit ban wat cinti bro da kanu kalenti bangin penpoi gini kemarin don giba ajing mut basubha ban ai daka online sega government ban phai khna ban yo ika karpas nrei kinong kendong chungi ngatharai phila astu ki babun hi kimnang ban online kinong rep chungi kimdon hiru ya kata ka mobile ka ba remdor haki bakin online lada ki yo eru kimtip ban online namar dei tang kinong rep bat kinong kendong ki ba sidur bat hangni ngabu ka jingkeli ayu ka sarkar kan le ya kini ka jingdu bat ka jinglut jong kinong rep da ka ba penpena ya ka lockdown ka belum thikkum ka jing sempat ka ba kinong kendong jongi kila sya hak sok pedung bat ka sosat tang na kini ka lockdown kabaan ngakwa ban bu ka jingkeli kini kinong rep jongi hakini ki khapsor kibadon haga thain mau kun rogo jongi barok we bat haga jela nga kren
Kalalong kajing sistem ke bakrau iki. Bat kata gadau ba kalong bakila sim ru dagaram. Kila pelut ru ya kinong bela ban pentre hang tu da kijing siu na kapla jong. Ndai ban kobar op. Ya kini kajing lut jong ki. Habajia kan nem sneo. Kebakum kini da kajing lok dau ke baklem perkhat yu nong kondong. Kala di kajing tim ke bakrau hai ki nong rap. Di kesorkar ayu ke don ban ong halor kini. Kinong sensyar ki badon hak state government ki badon hak cabinet minister baro ayu kin simrai gani kamdei ke besuk banela kai bat upai ba nong kendong ki badei ki nong rep ki bapsai ke jela ki ba im jakpo da grep kereng ayu ke sorkar kan jubab se kinong kendong bi ki chungi ladangi phai haka liang jong ki pai ba nong song snong kinong kendong bi ki chungi haka jela bat ha gari khasi ke jantia ka chongi phi ba manta ki don ki khun ki basa aslong ki ha ban lit thai kumba so si singi asingi kin shong ban sim dawai dan ni ki don ki kam ki belong orjan menin ki mut lit thai no kumla si singi asingi hadin bakila adap kam re suddenly kemut kensan kene ki jinglok dau kawan ki kimi ki kpa ki don chesno ki don ki khun ki kti ki haban lit phai da ba ki haban don ka ban phawan shaw ye kali drai kansan kan ni ka lockdown ko wan ban chia manu ban wan shaw ki shenu kin let shenu kin wan kam dei ke basu kham tam ki nong dong dal sakut haslong kilania namar ka pisa ne ikin yo saw singi san singi mantan lockdown kan ni ka dei ke jing kali ka bang kwa ban bu ayu ka sarkar ka dei ban jubab ban ngakwa ban ong ni ka sarkar na kentu ba kam dei ban rai song shit kam dei ban rai kinu ki rai ki bakta yau nong kendong ki bakta iki nong rap klem da perkhat ya ki jinglong duk bat ki jinglong sisur ke joki kam dei ban rai babi ya ke dulu ka kam dei ban da rai dei ban da sim ke jing bakli ke babyang ke batikna ka baki ong ke responsibility ha ga jing im kum ki bru de mandon ke jing perkhat lang la da rai ya ke dulu ka kam rikum magalong manta ngayo sngow ye kejing ut jong kinong ram ngayo sngow ye kejing ut jong kinong kondong menin ngadang wan lagi thain mo kondong kano ki sosan ngalap hasiteng lenti kidang yot yo kubi ngadang lap kidang yelut janmit namar ngapoi kumba khandai sitang seselong nru bace kidang yelut hakilang kha ki jong ki kansan kani kawan cia senukin let senukin thap ye kini ke mar jong ki denagaliang jong ngakwa banong ni kam dei ka tang ye kinong rap hang ni ka taru menen ye ki bobon ba ki khna pule ka taru ya kalit kawan ki tu ki belai rap na kawai ke jaka sa kawai pan ka taru ya ki tu ki balik kai ye kinong pang na kawai ke jaka sa kawai pat ban samit namar ki don ki bahayeng ki bastom kan san na lockdown seno ki yo kali lada ki yo kali ru manta kila sa lockdown kim don karpas kadi ke jingkeli ka ba bar ke jingkeli ka ba khia hadu kata kata yo government kumnu kan chupa iki pi la dangi phai khendet pan ki ong bana kaliang government ba ngin pun duna yunu covid leni ye ke jing pangklam bangin nai lumbreu ngatharai ka jela jongi ka sakhi manen masan pan bana sendet ye gini ki pat ba kilami lembram kilami kumbami ke keber banwan thit banwan pet banwan siu banwan tada ye ki jing dot kam joki ye nama sendet ka government ka rai ban lockdown tang habis ni te hato katu ke jing bun pai mdon social distance hato katu ke jing jia menin ladami ke jing pang la nega khlam menupat ban bakli na katu ke jing jia ke jing lembram jong ki pat ba manoban bakli ye gani ka jingmi jong ki pat ba ka dei namar ka sarkar karai ya karai ka bakar ki khlam da aipor ye ki nong song tang sisngi bakin long ready len ning pungkra ye ki jong ka jong ki kumno ka sarkar kan ong halor kani lada kani ka khlam ka posted na ki tu ki jing ye lembram jong ki pat ba nong song jong ka jelah ka jong nang ta shu de ki hostel hapo nong kenong PSC bet CSC kinong kendong bakin wan selong kil atim
Kimdon karpas. Kimdon kenu ke proof. Bakin wan silong namar menta kumbagalong kipha online ya ke karpas. Batang na po DC. Kinong kendong kimla ban online ya kato. Henry la da ki stom. Jia bagani ka klam gawan. Hatu ka sarkar gala penbiang nem. Ya te ki gas po PSC CHC. Kini gede jingkeli ka baka sarkar kun hab. Ban bisyar. Ban penbit penbiang. Hang to la idon kam nem. Ban penbiang ya ki gas. Haki PSC CHC. Kinong kendong bi. Jom ka jela. Bat hakari kasi ka dentia ka jom. Bat ka jingkeli syuk-syuk manta. Nakaliang ki pait ba bat nakaliang hinga so banong. Baka sorkar kam day ban sim ya kanu ka rai. Ban sim ya kanu ka kam ka ba kin rai. Hak be de bat ka di ka jimpang klam. Ban pan panik lani ban pen ki win ya ki pait ba nong song snong jong ka jala. Kim day ban pan panik ya kani ka kam. Namar ki nong kendong. Sisin balarai ka sorkar kani kalong kumta kani kalong kabajia kumtai bat kumni kinong kendong papli hak sisur sidur ki panik ki jemut te nagaliang kinong sunsyar ki badon haga cabinet to kin sim ya garai ka babyang to kin sim ya garai nagbanta ka jing baha jong pat ba ndai ban surai nagbanta ka interest joki kim dai ban sim nagarai ka baki suman maki tuat jengmut si kinong kendong ru namar maksimum kinong kendong kendai 4% ko belong IP mene kidi ki bru bi sur sidur ki bi im dagrep karyang lada kinong sensar ki alam bakla ki rai bakla ka jing jenjari kam dei ya ki bru ki he ki han ka jing jenjar kan dei kan wan ya ki badok ki basuk ka jing jenjar kan wan ya ki nong rap ki nong kendong ki ba menta hakane ka porle ki la sedang ban phot ki la sedang ya ka ban ot yo kubi kila sedang ya ke ban lumman lang ya ki marrep ke jongki tena kaliang jonga na kentu ya ke sarkar ba ga de ban sim ya ke jing bakli ka ba long 100% ban pentik na ya ki pat ba ban don ka jing singan ha ka let ke wan ha ka trei ga ta ha ka kamai ke ji bat ka ba khadu dang men sisngi hang te hapolat smit kinong kendong kimut ban wan bala syarat kor nadu thanroi nanu mau belang bat kini ki than mau lali ki than mau ber ki don ka jakat re salat kor dala poi halat smit kila wan dawa da ka bakhi men step na yeng balik la ki syabat kali po lat smit mendai tang ba syabat ki da fain ru ye ka tu ka kali ka baki wan ka baki syam detang kinong bala ndai ka sarkar ka panmi kumno bai kinong bala mendai ban bat ha baki let bala de ban ta kali po thau kini kila ya thu hong bansu belah lait ko hakini ki asing lai si rei sakafan ki penpai to kali sakafan ru ka bahe kinong kendong na igin sai pisa kat kani ka kurdu kinong kendong kin sim na igin kamai ha bakimyo ban belah na igin siu ye kani nagaliang jonga kentu ye ki bor bahlor bat ka sarkar kam dei ban sim kabu ye kani ki jingja jong ka khlam ka bangi ong COVID-19 ngimdai ban sim kabo ye kene ke jingjia daga bagi fan ye kinong kendong daga bagi fan ye ki kali ta babakla lada ki bakla ha ka let ke wan ha ka jingjia namar kinong kendong pilas tu ki let ki wan namar badon ke jingjia brio don ki kamrep ha ki khapsor baki let ban don ki lum ki wa ki bagi hab letre ki pulis kim dei ban fan lada kim sha suriton no eto kali pan phai eto kali na sim pisa gen balai ba kindaya ni aban bu ya ka fan ka kapat ya ka soka subha perkhat lem ya ki paj ba nong rep bat ki paj ba nong kendong ki badon na pedang ke jing duk bat ke jing kerdu mata ku bless you